Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kemokerwat Socio-Economic and People's Development Forum kebedekan hon belami thamai ka shnong mo kerwat ha khan ro truk nai lur arajar phusan klano senyang daga song pisa iki arno ikon swan ha ka shnong wa si kebedeki khon jo kong Maryland Lingdo kabla e no shadin yelagi khon yegini ki arno ikon la riba sumarhi de mi e olin Lingdo bari pa e Crispin Lingkhoy wat ha kiskin ge jonot men jongki u president ka sengu ba Doris Ramsit ulayat ho bala sang yegini ka kenhon nagabenta ban khmi ika khia ka shon hagi emlang ka salang bat kum juru yegi kup shiliang ki sem shiliang ibashang basa hapo pur usam jong ka Southwest Khasi Hills district ulayat ho ba ka diga jingno senyang yegi khon swat hagi shnong ramsiet kediga sin jam baning kong e bakum ka kenhon klapin urlong yegi matrekam bakala bo hakmat ya ka thong semua yang boleh saya kenal bola ai ya kene kalat ba ya pikum kaseng ba pilawan jingok wat pet ya kini ki kulswet akan ke yuni te dua boleh saya kenal baun ai pi ya kata ka buit kesap ya kata ka ba pin nang henasan kasa ka seng yung pi wasai la chisi te ngam dadon tin sibun ban kren ki ai ndai pedang subharu ya pi ha kane ka singi ka bamta ka ba wan ban jingo ya kini ki kuswet badiangi yanga bat ya kami kunju po ka jeng so yo blay ka ba la panla yang ya ka bangin yo ka ban wan ha kan ka yeng jong kini ki kursuet apa po ka jeng ai ku blay ya ki para dekot ki bala yo ya ka ban ya don lang ha kan ka por ka banta ha ni syam dei tangkat ne ni don kambun te re na ki dau bom la kiara la ki jong ki kam teng im semala ya ka ban ya poi lang ha kan ka por te re wat la kata ru khnang bakan yat ka kam sa khmat jeng ha ban pendap ya kan ka bentah ka bangila yo ya ka ban penbek de iwan ha kana ka por ban wan ha kana ka longyeng ha ka ba kana ka longyeng ka mat ke jing ja ke ba kum kine ka ba ka kami jong kine ki arngut ki kun kala e no kun suet ya ki sadin de na kata ka daw ha ka bangi kum ka seng halang ni kwa ya ka ban pet na bentah ka ba kamiat jong ka dong ka tan ni kwa ya ka ban pet na bentah ki ba mat ki jing ki jindal tingi yo ya kaban pembet ya kabakum kan ka sngi ha kabangin yo ya kaban wan ya kendo ha kan ka yeng ban pet ya kata ka jinglong jemang jong kini ki khon apo jong kan ka yeng te hot kumbangi yo I ba kidon hapo ka jing pet jing sumar jong kimi it ki pa it tengah sa ban ong ba kadon ka jing kta sibun ha ka biadai bat kan ka long yeng namar ba lada kini ki khon ki mat ya ki jing pang ki jing sitom ki kemi it ki pa it ki hap ya kaban pet ya kaban ri kaban sumar ban wat dawai na kaban ta jongki ti kidu kabla kasngi ban sa ban peja ya kini ki kun dan rewala kataru ngi don ni ublay uba pet na kaban ta jongi kum ki jing thau ki jong u kimsem la do jing kremen dan rei kila ya kaban sa ban peja ya ki kun adu bakin dalong kumne kum bagi long menta te na kalian ka jongi kum kisang halang dei ba ngi petang ya kino ki ba mat kini ki jing ki jing jinjar ha jing im jong kilong yeng kilong sem ki jong ki ten ring pet na beta ka ba ha kamiat jong kadong ka than barok ka wei te nga su ai masim ba kini ki kun kin he kin san hapo ka jing pet jing jong kini ki mi it ki pa it bat lang ba ka jing alam jong play ba start ha ka ba un pen he pen san ya ki nadu kalong breu mon breu bat kam tam bakin tip ya ublay hadin habut ndakila kam he kam san ha jing long jing im jong ki